Kapus kabla sapriang ha social media laong ba Rodri ula kentaj ya kecing terwa ke Real Madrid bat ula jid ban lech sa Barcelona kane ka khubor kala penmi bon kejakran ha pedang gino kersan jong ke Barcelona bat ke Real Madrid kat kum kapus laong ba ke Real Madrid kala ai kecing teli ke bakrau bat kecing terwa ke bapha yau Rodri Riu nong mi khmat chu laneu agent ula ong ba Rodri ula siame karai panci de ka Barcelona namar bau sngo ba ka de ka penta ka papiang tam na ka penta ka lawe chung lada kane ka chinga so kan urlong kan long ka we ni ki transfer ki ba hetam ha ka history chung ka football Spain Rodri ude urang ila kai pedang u bala pen ie ka chingla chung ha ki snam bala leng ka jing start chung ban bat ya ka bol pat ban penyai ya ka cilakai pat penya rapro ya ka kanhon ha ka chingada bat ka cilakai ka long ka bakarpang kadau baka Barcelona kalaban kwa yo Rodri kadai namar baka klub kadang wat yo orang ila kai pedang u balaban pen klanya ka kanhon ka Barcelona ka jusani abha ha ka cilakai bat u Rodri ulong nong ila kai u babiang bha na ka banta kane ka rukom ha ka weipat kaliang lada ka Real Madrid kadu yo Rodri kan long ka cingdu nong ka bakrau namar ka klub kalawat ro ya kinong ila kai ke balaban pen klan ya ka banta pedang jong ka kanhon Hendrai ha ka football karai ka bakhadu ka syong hau nong ila kai pate ki jakran ha pedang ki klom kapus ko ongro bau Rodri ula penpau ya ka cing burom ya ka Real Madrid kane ka mut pawat lada umjet ya ka klub hendai udang burom ya ka cing terwa pate ka history jong ka Real Madrid kane ka long kaduksa ka babha ha ka football baki nong ila kai kilaban simrai hendrai kidang ai burom ya paro kiliang Kinong kersan jong ke Barcelona pat kelas tang ban penpau ya kecing sukmen social media. Bon ki ngej baladau Rodri uwan sa ke Barcelona unia rapan pen klan ya ka kanhon pat ban pen kre ya kecing le halalika pada Champion League. Haka juk kapor kinong kersan jong Real Madrid kidang ap ya kecing pen mena. Bon kidang ngej pa ompat kot kecing keren pat la bandang don kecing kala hakis ngi banwan. Kane kade kecing long jong kayo transfer man kasnem ki jumi sibun ki khubor ndai ombaro ki ba urlong don ki jinga kren ki ba kotno klem jia soy ba don ro ki ba klalong ka shisha haden katto kne sngi namar kata kane ka khubor kadang long ka we ni ki mat ki ba penkhi ya ka partai football ladau Rodri unlech sa ka Barcelona kan pen kelas sibun ya ki bor joki club ha ka Spain bat kan long ka transfer ka ba ki pajba ken mauslam Lada kena ke transfer kan urlong ke jingkeli ke bahetam kalong kumno Rodri unia rapi ke Barcelona. Rodri udah orang lekai ubala ban pas scam ya ke midfield ke jing start ju kamde tang ha ke bakang ya kinong lekai juga yang persya. Hendai ularu ban stang ya ke cilekai dah ke pas ke bapiang pat ban penstat ya ke ciyak jong ke kanhon. Kene kalong ke bentah ke baka Barcelona ke ju penun kambha. Sakwe pat ka bentah ka bakongsan kade kecing hap pat kiwe pat kirang lekai lada wan sa Barcelona la bandon kecing trelang bat kinoi lekai ki badon lupa ha midfield kan airo kecing rap ha ki bentah ba sakmat ban tap gol kacing soy kom kane kamde tang sapang ka pisa kacing yu icngai chung nong lekai karu kom lekai chuka klop bat kalat ban job ya kanam ki longro ki bentah ki bakongsan bha Kumta ladau Rodri usia mekarai banjir deka Barcelona kan dei namar bau sngo bakane ka dei ka benta ka babhatam na ka benta ka kam jong kecilakai chung haka ju kapor lada ka Real Madrid kam yo Rodri kala ban pai sekiwi pat kirang lekai haka yo transfer ki klub ki bahe ke ju pen kre lupa bun telikilan namar om jula ban tip manoban menjur pat manoban kentang Kinong kersan mentah kidang ap tang ya kecing penmela pajba lada mi kecing penmela na ka klub bat no nong ilekai hi on setip ya kena kayo transfer la ka urlong na em lada kena kecing soy kan urlong sisa kan long ka we ni ki transfer ki bahetam ha kena ka samoy bat kan kata sibon ya kecing kon halalika pada Champion League ke Barcelona kan yo e kecing klan ke batmai kan ba Real Madrid kan haban wat e ka we pat kalan pan pen klan ya ka kanhon